Ka jingai khublei ïeit ïa phi iwei pa iwei ha kane ka step, ha ka kyrteng bathiang tam U Trai Jisu Khrist u Nongpynim jong ngi. Ngin ïa peit bad nga na ka ktien ka jong U Blei, na ka bynta kaba nga kwah ban ïa puson lang bad phi, bad kata ka bynta ka long: To pynkynmaw ïa nga ïa ki jingleh babha jong me, naba ha me nga shaniah. La shim ïa kane ka bynta na ki Salm kaba 143, ka dkhot kaba 8 bad kaba 9. Ka Baibl ka ong kumne: To pynsngew ïa nga ïa ka jingleh isynei jong me mynstep, naba ha me nga shaniah. Pyntip ïa nga ïa ka lynti kaba ngan ïaid, naba nga kyntiew ïa la ka mynsiem sha me. To pyllait ïa nga, A Trai, na ki nongshun jong nga, nga phet rieh sha me. Kane ka dei ka bynta kaba u David u thoh. Bad ka long ruh ka bynta kaba donkam ïa nga bad ïa phi ba ngin ïohsngew. Ka ktien ka jong U Blei ka ong: To pynsngew ïa nga ïa ki jingleh isynei jong me, naba ha me nga shaniah. Ka por kaba mynstep ka dei ka por kaba bha tam ïa ngi iwei pa iwei, ïa u briew haba u khie mynstep, ban pyrkhat ïa kiei kiei kiba bha, ban kren ïa kiei kiei ki kam kiba phylla kiba U Trai u la leh, ban pynkynmaw ïa lade ïa kita ki jingkyrkhu kiba U Blei u la ai ha phi. U la sumar ïa phi mynhynnin, u la ai ïa phi ïa kane ka step kaba thymmai. Bad kata hi ka dei kaei kaba donkam tam ban rung ha ka jingmut bad ha ka jingpyrkhat bad ha ka dohnud jong ngi hashwa ba ngin ïaid ïa ka sngi. Wat ym ai ba ka sngi jong phi kan sdang da kiei kiei ki khubor kiba sniew. Mar syn ïakhie mynstep, to pyrkhat ïa kiei kiei kiba bha ki jong U Trai. Ka Baibl ka ong: To pynsngew ïa nga ïa ki jingleh isynei jong me mynstep, kaba mut ïa kita ki kam kiba bha ki jong U Trai, ki kam kiba phylla ki jong u, ïa ki jingkyrkhu jong u, bad ïa kiei kiei kiba U Blei u la leh ha ka jingim jong phi. Naba ha me nga shaniah. Ha uta uba ngi shaniah, ngi kren ïa kine. Bad ka Baibl ka ong shuh shuh: Pyntip ïa nga ïa ka lynti kaba ngan ïaid. Ha U Blei uba ngi shaniah, ha uta uba ngi lah ban shaniah, ngi pan ïa kane ban ong: Pyntip ïa nga, Trai, ïa ka lynti kaba ngan ïaid. Naba nga tip ïa ka jingpynïaid jong me ka long kaba bha, ïa ka jingïalam ka jong me ka long kaba bha, ïa ka jingkdew lynti ka jong me ka long kaba bha. Naba ha me nga shaniah. Balei nga shaniah ha me? Nga tip me leh ïa kiei kiei kiba bha. Ka Baibl shuh shuh ka ong: Naba nga kyntiew ïa la ka mynsiem sha me. Kane ka long ka jingthoh, ka jingduwai, ka jingpan ka jong u David na U Blei ban ong: Pyntip ïa nga ïa ka lynti ka jong me, naba ha me nga shaniah. Pynkynmaw ïa nga ïa kita ki jingleh isynei jong me, pynsngew ïa nga. Lane ai ba ngan ïohsngew ïa kata ka jingleh isynei jong me, lane ïa kata ka kam kaba bha ka jong me. Naba ha me nga shaniah, naba nga buh ha me ka jingshaniah. U Trai jong ngi u long ka jingïada. U Blei ba ngi shakri u long ka kut ba skhem, u long ka jingkyrmen. Na kata ka daw ngi shaniah ha ka jingïalam jong u. Ka mynsiem jong ngi shisha ka shaniah ha U Trai. To ai ba ka mynsiem jong nga bad jong phi ruh kan long kumta. Mar ïakhie mynstep, ngan ong: Trai, pynsngew ïa nga ïa ki jingleh isynei jong me ha kane ka step, ïa ki jingkyrkhu ki jong me, ïa kita ki kambah ki jong me. Bad pyni ïa nga ïa kata ka lynti kaba ngan ïaid, namar ha me nga buh ïa ka jingshaniah, ha me nga buh ïa kata ka jingkyrmen jong nga, namar me long ka kut ba skhem jong nga, me long ka jingïada jong nga. Bad shuh shuh ka Baibl ka ong: To pyllait ïa nga, A Trai, na ki nongshun jong nga, nga phet rieh sha me. U Blei ba ngi shakri u long ka jingïada. U Blei ba ngi shakri u long ka jaka rieh. Bad kumta haba ngi sdang ïa ka sngi, ngi tip u long u nongïada jong ngi, u long uba pyllait ïa ngi na ki nongshun, na kata ka jingthmu ka jong u Soitan, ka jingthmu basniew jong u. Bad ha ka jingïada ka jong U Blei ngi rieh ïa lade. Ha kata ka jingsumar jong u ngi rieh ïa lade, namar u long u jaka rieh, u long ka kut ba skhem jong ngi, u long ka stieh bad ka tih bah jong ngi. Kane ka long ka ktien ka jong U Blei. To ai ba ngi baroh ha kane ka step ngin pynkynmaw ïa lade uei uta U Trai uba ngi shaniah, uei u long ha ngi. Ngi shaniah ha u namar u long ka jaka rieh jong ngi, u long u nongpynim jong ngi, u long ba la isynei ïa ngi, u long uba ai ngi ka jingkyrkhu. Uta U Blei uba ngi shaniah u long ka jingïada jong ngi. Bad kane ka long ka ktien ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Ngan duwai. Trai, nga ainguh ïa me na ka ktien ka jong me kaba ngi ïohsngew. Trai Jisu, ngi ainguh bad ngi sngewnguh ïa me ba me long U Blei uba ngi lah ban shaniah, ba me long U Blei ka jaka rieh jong ngi, kaba ngi lah ban rieh ïa lade hapoh ka jingsumar jong me. Me long U Blei uba pyllait ïa ngi na ki nongshun, U Blei uba ai ïa ngi ïa kata ka jingkyrkhu, ïa ki kam kiba bha, Trai, ïai pynkynmaw ïa ngi ba kata ka long kaei kaba ngi donkam, Trai, ba ngi khie mynstep. Ngin pynkynmaw ïa lade, Trai Jisu ba ïeit jong nga, ïa ki kam kiba phylla ki jong me. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng jong me, kyrkhu ïa baroh ïa ko Trai kiba shahshkor na ka ktien ka jong me. Ha ka kyrteng Jisu ngi duwai. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.